ha kane ka ïewkit sha bakhuid duwai na ka bynta Adriel John Krawbok Savian, ba rakhe ha ka sngi ka mynta ka sngi. Number 335. Hangne ngi ïalum ngi ïakmen ha U Trai ban ai la ka nguh la ka dem ha duwai. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, Uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, Uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ko hynmen ko para, ngi buh ïa ki jingthmu jong ngi baroh lyngba ka jingïasaid lem jong u Ïoannis Bakhuid u Apostol jong U Khrist. Ngi nang duwai ruh na ka bynta baroh kiba don ka kyrteng Ïoannis, ba ka jingai ka jingkyrkhu kan wan hiar halor jong ki baroh. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang, kiba shitom, na ka bynta ki briew kiba don hapdeng ki jingjynjar ha bun ki liang jong ka jingim jong ki. Ngi duwai na ka bynta ki nongpop ba kin nang kylla kaba mut, katba ngi dang pynkhreh na ka bynta u snem ba thymmai, ba ngin nang shim ïa ki jingrai kiba thymmai ban im ka jingim kaba khuid. Ha kane ka Ïukharist bakhuid ngin nang wanrah ka jingthmu jong ngi baroh ba ka bor Jisu kan nang seisoh hapoh jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban nang kyrpad ïa U Jisu ban im ïa ka jingim kaba khuid. U Ïoannis Bakhuid u la im ïa ka jingim bakhuid da kaba ïeit ïa U Jisu. Uno uno u briew, kano kano ka briew ba ïeit shitrhem ïa U Jisu, kin ym leh pop. Haba ngi pdiang pura ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, kum u Khun jong U Blei, ngin lait na ka pop. Don bun ki jinghikai kaba u Ïoannis Bakhuid u la ai ha ngi. Lada ngi ïeit ïa uta uba la phah da U Blei, ngin ym ngop ha ka pop. Lada ngim nong ïeit ïa U Jisu, ngin sa ngop ha ka pop. To ngin nang ryngkat bad u Ïoannis Bakhuid, ngin nang ïeit ïa U Jisu khnang ba ngin jop ïa ka pop baroh. Jisu ba ïeit, pynroi ïa ka jingïeit jong ngi ha me, ba ngin dup lah ban isih ïa ka pop bad ka jingtyngit baroh, jingbymkhuid baroh ha ka jingim jong ngi. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei. isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei. Burom U Blei shajrong bad ha khyndew jingsuk ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ai ïaroh ïa me, ngi nang bad ngi mane, ngi ai pyndon burom bad ngi sngewnguh ïa me, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shibneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me Bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tang, ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Inner Healing Retreat kaba ngi pynlong ha u snem ba thymmai 3, 4, 5 tarik, ba baroh kiba wan ban pynthymmai ka mynsiem jong ki, kiba wan kyrpad ïa ka jingaiei halor jong ki. Ngi duwai na ka bynta jong ki baroh kiba don jingmut ban wan shim bynta retreat. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki program kaba ngi pynlong ha une u snem ban wan. Ai ba ka bor Jisu un paw ha baroh ki briew lyngba ka jingïasaid lem jong u Ïoannis Bakhuid. Ko Blei, me uba da u apostol Ïoannis Bakhuid me la plie ha ngi ïa ki khun jong ka ktien jong me. To ai, ngi kyrpad, ba ïa kata kaba u la pynbna janai ba ngin ïohsngew, ngin lah ban pdiang da ka jingshemphang kaba shai. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Ïoannis Bakhuid. Ko ba ïeit eh, kata kaba la long naduh myndang nyngkong, ïa kaba ngi la ïohsngew, ïa kaba ngi la ïohi da la ki khmat, ïa kaba ngi la khmih shynna, bad ngi la ïoh twad da la ki kti shaphang ka ktien ka jingim. Ïa kata ka jingim la pyni ha papaw, bad ngi la ïohi ïa ka, bad ngi la sakhi ïa ka, bad pynbna ha phi ïa ka jingim bymjukut, kaba la don bad U Kpa, bad ïa kaba la pyni ha ngi ha papaw. Ïa kata kaba ngi la ïohi bad ngi la ïohsngew, ngi pynbna ha phi ruh, khnang ba phin dup ïasyllok lang bad ngi, bad ka jingïasyllok jong ngi ka long bad U Kpa lem bad U Khun, U Jisu Khrist, bad ngi thoh ïa kane, khnang ba ka jingkmen jong ngi kan dup long pura. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm khyndai phew hynñiew, nombar 785. Ngin Hynrei Antiphon ba nyngkong, dkhot 1, 2, 3, 4, 10, khublei khatar. Synshar U Trai, um ba khlieh tam ha pyrthei baroh. U Trai Kynrad u long sim, kmen ko pyrthei bad ryngkoh. U kup jingdum bad u lok jingleh ka khepneng jong u, ka ding ka ïaid shuwa jong u. Ka thang nongshun ha kylleng, leilieh ka shad ha ki bneng, ka ïohi khyndew bad ka khynñiuh. Synshar U Trai, um ba khlieh tam ha pyrthei baroh. U Trai u ïeit ki riewkhuid, ki ba isih ka basniew. U ri pynim la ki briew, u pyllait na ki riewbymman. Jingshai kan don bad jingkmen ïa ki ba beit ka dohnud. Ïakmen U Trai phi khlem pud, to ai nguh kyrteng bakhuid jong u. Synshar U Trai, um ba khlieh tam ha pyrthei baroh. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me ko Blei, ngi pynbna ba me long U Trai. Ka kynhun ba dap jingkmen jong ki apostol, ngi ïaroh ïa me ko Trai. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, ka Maria Magdalena ka la mareh, bad ka la leit sha u Simon Petrus, bad sha uta uwei pat u synran, uta uba U Jisu u ïeit. Bad ka la ong ha ki, ki la shim noh ïa U Trai na jingtep, bad ngim tip haei ki la buh ïa u. Kumta u Petrus u la mih lem bad uta uwei pat u synran, bad ki la leit sha ka jingtep. Baroh arngut ki la ïa mareh lang. Hynrei uta uwei pat u synran u la mareh kham stet ban ïa u Petrus, bad u la poi nyngkong ha jingtep, bad u la dem ban peit shapoh, bad u la ïohi ïa ki jaiñ linen ba synjor hangta, hynrei um shym rung shapoh. Te u Simon Petrus, uba la bud ïa u, u la poi bad u la rung beit beit shapoh jingtep. U la ïohi ïa ki jaiñ linen ba synjor, bad ïa ka jaiñ kaba sop ïa ka khlieh jong u, kabym shym don lang bad ki jaiñ linen, hynrei la kylliap ïa ka la ka jong ha kawei ka jaka. Te uta uwei pat u synran, uta uba la poi nyngkong ha ka jingtep, u la rung ma u ruh, u la ïohi bad u la ngeit. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, mynta ka sngi ka Balang ka rakhe ïa ka sngi burom jong u Ïoannis Bakhuid u apostol jong u Khrist. U Ïoannis Bakhuid u long kong kyrpang na pdeng baroh 12 ngut ki apostol. Haba ngi puson shaphang ka jingïap jong u, u la ïap ha kaba u la tymmen kumba 90 snem tam eiei. Haba baroh kiwei pat ki apostol ki la ïap martyr. Kaei kaba la pynkyrpang ïa u Ïoannis Bakhuid ban ïap ïa ka jingim ha ka jinglong tymmen khlem kano kano ka jingshah pynïap martyr? Haba baroh kiwei 11 ngut ki apostol ki la ïap martyr. Te ban tip ïa kane ngi donkam ban pyngam jylliew shaphang ka jingtip bad ka jinglong jong u Ïoannis Bakhuid. Ha kano ka dur U Blei u la ai kyrpang kane ka jingaiei ha u? Ngi lah ban ong, shisien ba ngi roi ha ka jingïeit U Blei, shisien ba ngi pyngam jylliew ha ka jingïeit U Khrist, kata ka jingïeit kan ïada ïa ngi ha kano kano ka jingïap. Kam shym mut baroh kiwei 11 ngut ki apostol kim shym la ïeit ïa u Jisu, ma ki ruh ki la ïeit. Hynrei ka jingïeit jong u Ïoannis Bakhuid ka long kham kyrpang. Namar ba ha ka shithi jong u ngi ïohi, kumjuh ruh ha ka kitab Jingpynpaw ngi ïohi halor kane ka jingïeit. U Ïoannis Bakhuid haba u la ïohi paw ïa kiei kiei baroh ba maïan jong ka bneng ha ka jingim jong u, u la sdang ban sngewthuh kaei ka jingkhot jong U Blei ïa u ban leit phai sha ka jingïeit ba nyngkong. Jingïeit ba nyngkong ka long ka jingïeit U Blei. Jingïeit ba nyngkong kaba mut ka jingïeit da kaba U Blei u la thaw ïa ngi. Lada U Blei khlem thaw ïa ngi, lada u Jisu khlem thaw ïa ngi, ngim lah ban ïeit. Te kaba mut U Blei u la ïeit nyngkong ïa ngi. Haba u Ïoannis Bakhuid u ong, wat leit phai sha ka jingïeit ba nyngkong. Kaba mut sdang ban ïeit kumba U Blei u ïeit ïa ngi. Nangta lada ngi peit ïa ka shithi jong u Ïoannis Bakhuid ngi lah ban ïohsngew ba u ong, ïa kaba nga la ïohi, ïa kaba nga la ïohsngew, ïa kaba nga ïohmad, ïa kaba nga la ktah, nga pynbna ha phi. Bad hangne mynta ngi la ïohsngew ïa kane ka bynta. Ïa kaba nga la ïohi, ïa kaba nga la ïohsngew, ïa kaba nga la ïohmad, ïa kaba nga la ktah, nga pynbna ha phi, bad kumjuh ruh lada phi im ha kane kaba u ïohmad, ïohi, bad ktah, bad ïohsngew, ka don ka jingïapher, ka don ka jingkmen. Bad mynta, Ïoannis Bakhuid u la lait na ka jingïap. Haba ngi puson shaphang ka history jong ka jingim jong u, kumno u la ïaid lyngba ka jingshah shitom ba bun jait ngi tip. Ki ha ka por jong u syiem Domitian, ki la bret ïa u ha ka umbniang bakhlui. Hynrei wat haba u don ha ka umbniang bakhlui, um shym la mynsaw. Bad ki la sei noh ïa u, namar ba um shym la ïap, wat haba bret ïa u ha ka umbniang bakhlui, ki la phah ïa u sha Patmos. Kaba mut ka jingïeit kaba u la im, ka jingïohmad ïa u Jisu, ka jingïohi ïa kiei kiei baroh ba maïan jong ka bneng, ka la pynlong ïa u ban jop halor ka jingïap. Ki briew jong ka pyrthei kim shym la satia ban ktah ïa u. Namar u la don ka bor palat ïa ka jingshah lehbeiñ jong ki briew. U la ïoh ïa ka bor palat ïa ka bor jong ka pyrthei. Bad namar kane ka daw ki la phah ïa u sha ka jingpynryngkam par sha Patmos. Bad wat haba u la poi sha Patmos, ha ka jaka ban sngewsih bad sngewkynja, U Blei u ïeit ïa u haduh katta katta, u la ïoh biang ïa ka jingïohi paw. U la ïoh lut nadong shadong halor ka jinglong jong ka bneng. Man ka khyllipmat u Ïoannis Bakhuid u la ïohmad jingïeit. Bad ngi lah ban mutdur Ha ka por kaba u don bad u Jisu, hamdam eh ha ka jingkhawai, khadduh bad u Jisu, u la shaniah ha ka shadem jong u Jisu. Nga tharai ym dei tang shisien u shaniah ha ka shadem Jisu. Lada u don kata ka jingmlien ban shaniah ha ka shadem jong u Jisu, ha kata ka por jong ka jingkhawai khadduh, u long uwei na ki synran uba don ka jingïajan kaba palat, namar u im barabor ha ka jingïeit banyngkong. Kaba mut man ka khyllipmat haba u ïaid bad u Jisu, u la don ha syndah jong u Jisu, u la sngewthuh ïa ka jingkyndem mynsiem jong u Jisu, u la sngewthuh bad u la ïohmad ïa ka jingsma jong u Jisu, namar u la jan bad u Jisu, u la ïohmad ïa ka jingsma jong ka sep jong u Jisu, u la ïohmad ïa ka jingsma jong ka snam jong u Jisu. Namar balei? U la don ruh ha kjat jong ka diengphna bakhuid Jisu. Dei na kata ka daw u Jisu u la aiti ïa ka kmie jong u sha ka jingpeit jong u Ïoannis Bakhuid. U la ïohmad ïa ka jingsma jong ka snam jong u Jisu. U la ïohmad ïa ka jingsma jong ka jingïap jong u Jisu. U la ïohmad ïa ka jingsma jong ka jingmihpat jong u Jisu. Katba ngi la ïohsngew na kane ka jingpule, namar wat lada u la mareh nyngkong, u la ailad ïa u Petrus Bakhuid ban rung nyngkong, hynrei ma u ruh u la rung hadien jong u ban ïohmad ïa ka jingsma jong ka jingmihpat jong u Khrist. Kaba mut, haba u thoh ha ka shithi jong u, ïa kaba nga la ïohi, ïa kaba nga la ïohsngew, ïa kaba nga la ïohmad, ïa kaba nga la ktah, nga pynbna ha phi, bad lada phi lah ban im kane kaba nga ïohmad ïohi, phin sa ïohmad ruh jingkmen bapura. Kaba mut, Ïoannis Bakhuid naduh ka por u Jisu la khot ïa u, haduh u ïap, ha u snem, ha u lehse 100 AD eiei, u la ïohmad aïu, u la ïohmad u Jisu, u la ïohmad ïa ka jingsma, u la rah ïa ka jingïeibih jong u Khrist, u la ïohmad ïa ka jingïeit jong ka kmie bneng, kaba u la shong sah bad ka kmie bneng ha Ephesus. Ïa ka dei Ephesus ka long ka Turkey mynta. Kaba mut, u long uwei na ki apostol, u la jop ïa ka jingïap martyr, namar u la kyndeh da ka jingïeit u Khrist. Ïa kaba u la ïohsngew, u la im shisha ha ka jingim jong u. Kaba mut ka jingïap kam lah ktah shuh, ki risniew kim lah ktah shuh. Ko hynmen ko para, bun na pdeng jong ngi ngi tieng wat haba ngi long kiba ngeit ha u Jisu. Ngi don bun ki daw ba ngi tieng ha ka jingim jong ngi. Hynrei u Ïoannis Bakhuid u hikai ïa ngi ban lait na ka jingtieng, ngi dei ban nang ïeit ïa u Jisu. Simply love Jesus. Ngi lada ngi sdang ban ïeit ïa u Jisu, kaei kaba kan jia ha ka jingim jong ngi, ngi laitluid na baroh jait ki jingtieng na ka jingim. Bun ki briew ki im ha ka jingtieng. Bun ki briew ki im ha ka jingtlot bad ka jingsheptieng bad ka jingkhuslai. Hynrei ban jop halor kine baroh, ngi donkam ban leh tang kawei, ïeit ïa u Jisu. Ïeit ïa u Jisu kumba ïeit ïa une u Ïoannis Bakhuid. Ban ïeit ïa u Jisu kumba ong u Ïoannis Bakhuid, ngi dei ban leh aïu, ngi dei ban puson jylliew ïa ka ktien u Trai. Jingpuson ïa ka ktien u Trai ka long thik kumba ngi ïeit ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi. Namar u la ong, nga ïohi, nga ïohsngew, aïu u la ïohsngew, ym dei kane ka ktien. Hynrei u la ïohi ïa u Jisu ba la long doh long snam ba shong sah hapdeng jong ki. Kaba mut, u la ïeit ïa u person Jisu. Lada u Jisu u don ha ka jingim jong ngi, u person Jisu u don ha ka jingim jong ngi, te ka jingsniew kam lah ktah ïa ngi. Ki jingpang kam lah ban ktah ïa ngi. Wat lada ka ktah ïa ngi ruh, ngin ym tlot bor, bad ngin ym duh jingkyrmen, namar u Jisu u nang ai bor, kumba u la hap ha ka umpniang bakluid, hynrei khlem ktah ïa u. Kaba mut, ka jingïeit ka ïada ïa ngi. Ka jingïeit ka sumar ïa ngi. Ka jingïeit ka pynkhuid ïa ngi. Ka jingïeit ka pynshlur ïa ngi. Ka jingïeit ka kyntiew burom ïa ngi. Ka jingïeit ka ïarap ïa ngi ban ïohi ïa kaba maïan jong ka bneng. Te kaba mut, Haba u Ïoannis Bakhuid u ong, leit phai sha ka jingïeit ba nyngkong kaba mut, leit phai sha u nongthaw jong ngi, leit phai sha ka jinglong ba nyngkong jong ngi, leit phai sha ka syndah jong u Jisu, leit phai sha ka jingïuhbih jong u Khrist, leit phai sha ka jingma jong u Khrist, leit phai sha ka jingmaïa jong ka jingïap bad ka jingmihpat jong u Khrist, leit phai sha ka jinglong doh, jinglong snam jong u Khrist ba la shong sah hapdeng jong ngi. Kane ka long ka jinglong kaba ngi dei ban im. Na kata ka daw, haba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong u Ïoannis Bakhuid, kane ka long ka jingkhot, ka jingwer ïa ngi ban sdang biang naduh ba sdang ka jingïeit. Kane ka long ka jingkhot ïa ngi ban pynthymmai ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Uno uno u briew, kano kano ka briew ba don kane ka jingïeit, wat lada phah ïa ngi sha kano kano ka jingshah lehbeiñ, kan ym ktah shuh ïa ngi. Kan ym ktah shuh ïa ngi, kan ym pynduh jingkyrmen ïa ngi, kan ym pyntlot ïa ngi, namar ka jingïeit ka long kaba im. Ka jingïeit ka long kaba seisoh. Ka jingïeit ka long ka jingïada ïa ngi. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingaiei, khnang ba wat haba bret ïa ngi sha kano kano ka jingshah lehbeiñ, ngin ym tlor ha ka jingim jong ngi lada ngi long ki khun ba ïeit ha ka jingïeit, ba im ha ka jingïeit. Namar kane ka daw U Blei u khot ïa u, u synran uba U Blei u kham ïeit, U Jisu u kham ïeit. To ngin long ki khun kiba kum u Ïoannis Bakhuid ha ka jingim jong ngi ruh. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ba ngin dup lah ban im bad me, bad ngin dup lah ban ïeit ïa me, kumba u Ïoannis Bakhuid u la ïeit ïa me, ban jop wat halor ki jingshah lehbeiñ bad ka jingshah ïap martyr, namar me la sumar ïa u na ka jingma, na ka jingsir baroh, namar ka jingïeit ka la kyrkhu ïa u, la sumar ïa u, pynkhlaiñ ïa u. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Hymn number 365. Ngi wan ainguh ïa me Trai. Ngi wan ainguh ïa me Trai. Ngi wan ainguh ïa me. Ngi wan ainguh ïa me. To shim pule u Khun ba ngi tyrwa ha me. To shim kane ka waiñ, ngi ai sngewbha ïa me. To pdiang ko Trai ki jingtyrwa, ngi ai sngewbha ïa me. Ba ngi tyrwa ha me. Ngi wan ainguh ïa me Trai. Ngi wan ainguh ïa me Trai. Ngi wan ainguh ïa me. Ngi wan ainguh ïa me. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai pdiang jingkñia ha ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Trai, ngi kyrpad, to pynkhuid ïa kine ki jingai kiba ngi la tyrwa, bad to ai ba na kane ka jingbam ka wai miet ngin lah ban ïoh ïa kiei kiei kiba la buhrieh jong ka ktien bymjukut, ïa kiba me la pynpaw ha u apostol jong me u Ïoannis na kane ka juhi ka tyllong. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba ha ka jinglong Blei ba ym lah ïohi jong u, u la paw ha ka jinglong briew kaba ngi lah ban ïohi. Ha kane ka jingmaïa ba sngewphieng kaba ngi rakhe, uta ïa uba la kha na bymjukut la kha ïa u ha ka por, khnang ba ynda u la lum lang ha lade ïa kata baroh kaba la shah kyntait, un pynthymmai biang ïa kiei kiei baroh sha ka jingbha, bad un khot biang ïa u bynriew ba la sakma sha ka hima bneng. Bad kumta ngi pyrta jam ha ka jinglehniam bakmen, katba ryngkat bad baroh ki angel ngi pynbna ïa ka jingïaroh ïaroh ïa me. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana jangkut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi burom jong u Ïoannis Bakhuid, u synran uba ïeit ïa U Trai, u synran uba la long uba kyrpang jong U Khrist, ngi ruh ngi duwai ba ngi ruh ngin ïoh pdiang kajuh ka jingpynshlei, ba ngi wan phai biang sha ka jingïeit banyngkong ban ïeit ïa U Jisu, khnang ba ka jingïeit kan sop ïa ngi, ka jingïeit kan pynshlei ïa ngi, ka jingïeit jong U Mynsiem Bakhuid kan nang shu tied hapoh jong ngi, ba ngin ym tieng ei ei haba ngi don bad U Jisu, kumba ong ïa u Paulus Bakhuid, haba ngi don bad U Khrist ïano ngin tieng. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta kane ka jingpynshlei halor jong ngi, lyngba ka jingïasaid lem jong u Ïoannis Bakhuid. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh. Namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u pud, bad ngi die na kane ka kuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguaidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Ïoannis bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingpynsleh jong ka jingïeit halor jong ngi, ba U Blei U Kpa un phah halor jong ngi ruh ïa ka bor jong ka jingïeit, ba ngi ruh ngin long kum u Ïoannis bakhuid ha ka jingim jong ngi, ban ym tieng kino kino ka bor jong kane ka pyrthei, hynrei ngin long kiba ïeit shitrhem ïa u Jisu. Ngin nang aiti ruh baroh ki jingthmu jong ngi, kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ka Inner Healing Retreat, 3, 4, 5 tarik, kaba ngi pynlong, ba ka bor Jisu kan nang treikam halor jong ki baroh kiba wan shim bynta. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. ba kynnoh ki bor ka pyrthei. To sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei. To ai jingsuk ïa ngi. Ha ka me, U Khun langbrot jong U Blei. Ha ka me uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ka met bad ka sngap jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingbam jong ka. Nga thrang ïa me Jisu. Nga thrang u lok kum me. Ban dup pyntngen, ban dup sngewlem. U long ba ïeit ïa nga. Nga thrang dohnud jong me. A Blei ko Kpa, a Blei ko Khun, a Blei ko Mynsiem Bakhuid. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit sbun jong me. Ha kaba me la pynïaid pynïalong kawei ïa ngi da kane ka Ïukharist bakhuid. Jisu ba ïeit, me pynïatylli ïa ngi da ka met bad ka snam jong me. Ha kaba me khring ïa ngi kumba me la khring ïa u Ïoannis bakhuid sha ka syndah jong me, sha ka dohnud jong me. Bad u la ïohmad ïa me, u la ïohsngew ïa me, u la ïohi ïa me, u la ktah ïa me, bad u la im bad me, bad me la ïada sumar ïa u na ka jingma, na ka jingsiat baroh kawei. Namar u long ka jingïeit, bad me long ka jingïeit, bad u la ïohmad ïa ka jingïeit, bad u la im ïa ka jingïeit. Jisu ba ïeit, pynshlei ïa ngi iwei pa iwei, ha kaba ngi la ïoh pdiang ïa me ha kane ka communion mynsiem bad communion bakhuid. Nangta sa halor jong ngi iwei pa iwei kata ka bor, halor ka met ka phad jong ngi, kumba me la ïada ïa u Ïoannis bakhuid na ka jingma jong ka umkloi, ka umpynïang baklui. Ko Jisu, me la ïada sumar ïa u. Kumjuh ruh ïa ngi, men nang siap hapoh jong ngi kata ka juh ka jingïeit, khnang ba ngin ïoh jingïada kat shaba ngi leit na ka jingma, na ka jingsiat baroh. ba ngin long kiba shlur ban pynbna ïa me, ba ngin long kiba shitrhem ban ïeit ïa me, ba ngin long kiba ïai ryngkat bad me ha ka man la ka khyllipmat. Kyrkhu kyrdoh baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid, ba baroh kin nang ïohmad kane ka jingïeit kumba ïohmad ïa u Ïoannis Bakhuid, ba ngi ruh ngin kylla long ki Khristan ba ïeit ïa me Jisu. Ai bor ïa ngi, pynshlei ïa ngi. Haleluia Jisu, ngi ïaroh ïa me Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh ko Jisu, kumjuh ïa ka pyrthei baroh kawei. Jisu, pynshlei da ka jingïeit, pynshlei da ka jingisynei ka jong me. Haleluia Jisu, ngi ïaroh ïa me, ngi pynbna, pynbat, pyndon burom ïa me ha ka jingim ka jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 ngi ïeit ïa me Jisu, ngi ïeit ïa me Jisu, ngi ïeit ïa me Jisu, hikai ïa ngi ban ïeit ïa me, pynshlei ïa ngi da ka jingïeit jong me. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. To ai, ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba lyngba kane ka jingmaïa ïa kaba ngi la pynbynta, ka ktien kaba la wan long doh, ïa kaba la pynbna da u apostol Ïoannis Bakhuid, kan shong sah ha ngi barabor, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka khlieh jong phi ban kyrpad na ka bynta ka jingkyrkhu lyngba ka jingïasaid lem jong u Ïoannis Bakhuid. To U Blei uba pynlong ïa phi ban ïeng skhem ha ka nongrim ki apostol, un kyrkhu kyrhai ïa phi lyngba ki jingïasaid ba don burom jong u Ïoannis Bakhuid. Amen. Bad to U Blei uba la mon ba yn pynriewspah ïa phi da ka jinghikai bad ka nuksa jong ki apostol, un pynlong ïa phi hapoh ka jingïada jong ki, ki sakhi ha khmat ki briew baroh. Amen. To pynïoh ïa ka nongpateng jong ka ri bymjukut lyngba ka jingïasaid jong kito kiba da ka jinghikai jong ki phi ïoh ka jingskhem jong ka jingngeit. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong ka jingngeit ha ki hynmen ki para jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 29. Ka por kyrkhu mynta, haba ka ktien U Kpa la shim ka jinglong briew ban im ki jaitbynriew, ka bneng bad ka pyrthei ki ïa burom ïa U Blei. Kane ka por kyrkhu ba ka ïa U Khrist Jisu. U angel nongpynbna u wan ïathuh kane, ka jingïohsuk ki briew ïa ki ki ban kyntiew, ba kin hikai ka hok, ba kin ym leh dujok. Kane ka por kyrkhu ba ka ïa U Khrist Jisu. Ka burom. bam ha u Kpa bad u Khun Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.